kajingwan selat ke eryong sitrang kala penjulor shibo nya kilengkha jong kinong rep hakaleng gijaka men hak arpo pratrik urisau ha kajingyalang jong kinong rep jong ke Hills Farmer Union HFU hakalo bat umtung boy rombong blok riboy district kinong rep kila pensngau ya kijing halor kijing syakta halor kani ke erlang thari Kumta hadirin belawai ke Jingyalang, kinong yalam hapo ke Jingyalam u General Secretary jong ke HFU Central Body uba Alfon Bird Khasentio gila jurep ya ke Jakarep ke Balasya Akta ha ke Jing penjulor. Ke Jingnet jurep ke seng HFU, kalong kenang ba ke seng kenyok ban pentip sya u Block Development Officer BDO, bat kumju ru sya ke Deputy Commissioner banyarap ya kinong rep lemba ke Disaster Management Office. Hadirin ba niya one cek meeting jong kinong rep nanti ke step hapo kalau kebetulan hane hapo Riboy District. Nilayo ru shibun kijing ujor hakabidei ba kajing syakta jong kinong rep hakabidei bat kajing wan kensan ka jong kani ka cyclone ka ba nitip kum ka sitrang te nakaliang jong kinong rep ngi skosi ban pentip ba shibun kijing brunong bat shibun kijing shalin shop kani ka may mariang ka ba klempoy perkhat kala penjulor ki babun ba kijing thum jing tep ki ba kinong rep kijong ni ki kendo Kumta na nakaliang jong ka Hills Farmer Union kumu General Secretary Gilawan Banhiar sakani ka senong khamtam hakani po temril boy kabagini ki kaba kila yui hangni kila thialut te kani kalong ka jingdu nong ka bakraw ki nong rep badanru ki nong rep ki ba rep ki jhor ki ba nadu so saw nadu ki somen ken bat uphan bat kiwei ki ba ilong shu watang bantam te nakaliang jog Hills Farmer Union ngidan tangkat ni kajing kerpat bangi kerpat ya baro kinong rep ki badan haki unit ki baper hapo kari khasi bajantia bakumju sya Garo Hills ba ki ba syakta hakani ka cyclone bakin ngobha ban phone ye kinong yalam jong ka Hills Farmer Union la kilong haka unit haka circle haki block bat kumju ru haka district ba kumba kinong yalam hapo West Khasi Hill kila de ban sam ye ki form bat bakinong rep kila ban pentip ya kajing julor kajong ki ya kaja kasa ya ka kerteng buat kumta terter tingi paru ikani ka khubor sa borok ki paranong rep bakin phone ikinong yalam ki jongi kenang bakin yo banit submit ya kini kajing julor kajing penjulor jong kamariang sapo block office dan nakaliang jong ka Hills Farmer Union ni paru ya kani ka jingkerpat sya ki DC ki balong ki kli jong ka committee kabare ban pek ya ka disaster management bakin jurip ani bakin pha iki officer Adin bakilayo ya kajing ujor nagi parang kinong rep kajongi bangi kerpat roi ka sorkar ba kandai ban shimkhia halor kani namar ba kajing syakta jung kinong rep hakabidei bat ki mar rep ki mar mata kalong cisha kajing dunong ka bakraw ya namar kata kadaw ngi nakaliang jog Hills Farmer Union ikloy ban ya trailang bat ki office na po ki block BDO bat kumjuru bat ki DC lada don kam ban khot ya ki meeting nakaliang jog Hills Farmer Union ngilong ki bakloy ban ya syong ban ya tai ban ya perkhat bat kumjuru maka sorkar kan ai ya kapisah kamang tingka kabakhamhe na kabanta kini ki basya penjular hakapor marian kebenengkong nakaliang junga kumunong yalam jong ke Hills Farmer Union hamtam uba pej ya kedong kathan jong ke Riboy District hibrok away hawa cisang yui ba hadin ba klam sitrang kalawan kini ki sisni asni ki balalej no yui bagi jing shop ki babun amdai tang au kuba ki bang yui Rewat ki jing thong ki baper ki bang yui sya lum sawa ki bau nong rep urep ni yui ba ki jing sya lung shop ki babun bha tena kaliang jungi kum kinong yalam jong ke Hills Farmer Union ki ba yalam yu pat nong rep ni kwa ba ki officer sorkar nadu BDO unsim khia bha hakabedei ba ni kam ba kumno ba kin lej ban survey ne ban visit sya ki ma ki jaka ki bau nong rep ular rep bakin yoi dak ki khmat la jong ba kin yoi ba ki jing shal shop ki ba bon ba hamtam ngi yoi kum hakani ka por bon ku ba shal shop si bon tin yoi ba ki persben ki jing thong ki ba bon ba ki bala rat kal air tingi kwa ba kine kinong rep kin yo jing yarap ken na kaliang jong sorkar na kaliang jungi kum kinong yalam ru ngi sim khia ba ban yarap lang kini kinong rep ban penkren lem seki office ki ba per bat ngi kerpat ru ya kinong yalam snong ki ba don halala ki snong ki jong ki ban kin sim khia kum kirong ba snong ba kin ya sim kerteng kin poi kin penpoi ya kiles sya agriculture department la ne sya BDO nang ba kinong rep kin yo ya jing mentoy tingi kerpat ru ba kinong rep kin mi khmat ban dawa ban yathu ba ki
kilangat hakani galin shop kaba kene ka air yong fitrang kaba kalawan shop hakini kisni kibangi layo i kumba kalaja.